beli pi baru ngapedang subhai pi sekenik program kejongi keselong mentah. Nado kapor bangi dang red la pendung ya kawe kejing mut hangi ba andang iladap ya kejing puli bangin trei haki office sarkar. Henry kumbangi yoi hakani kejuk ke mentah. Kejenjar pha bangin yo ya kakam kejam ke babiang. Bat kumta bon ki samla ki haban pai khmat pat sekiwei pat ki jat kam kumno bakin kershan bat banyeng hala ki jong ki jat. Tikumta hakani ka program ke jongi nginyo banya keren bat banya kendo ye we ni ki samla rang ba ibala persyang bale se nglar ban ong ibala jam hakaba ila penmi ya kerukom de jingbam ka ba compare na ki we pan kidukan de jingbam bat om tangkata ibala la ban ai jing hikai ye ki we pat ki samla kumno bakin yeng hala ki jong ki jat. Mentah ke perai jingjar kam kumni te nyaban persiang bat wat lat wat lenti kumno bangila ban yang halaki kijat lejong te ngai ngu ublei ni kong syap de bok pli kum kani kalat bangila ban pli de kani ka truk kumni bangila ban di kimar mata jungi di bam bangi syat bat kumjuru kalong ke jing pli lat dam ta jongam di tangi jonga simet ban hendrei dam ta bro i betri lang bat nga dam ta ka ki team members ke jonga bat kumjuru ban yarap jing kesem jungi bro. Ngibro ngidon khalar ngut ki staff ringkat bad i itra jungi long khalai ngut i ba krau bor bha kharpuri te mentam step ngi sia prepare ki jingbam hning ye pen khre te ki jingbam long bangi ya shopping in lech ki jong ki jaka ngidon lai tli ki jaka kawe hapo golfling ngibu kawe ka food truck te hapo antai po lum jing shai long meli FCI antai jan celebrity office jan FCI workshop antai kadai ka food truck hi turu kawe bat hapo lai mkhra kawe pan dan hapo te nong rim road kadai upse jong regata store kadai hapo kaslong arcade hapo jangka ilahoi building. Hagajing sisa por bangi sedang ya kini ka chicken wagon ngidang perkhat ngiong bangin le kumnu ngila liwat di kehidupan kini kita tengi perkhat bala dengi pli kehidupan bang nginum long phla la ni nginum long kumki ki bakham long phla kum bong ketin pareng ka long unik mo tengi kwa long unik tedeni ti daw ni persiang bat ngiwat lat bat ngi i ba da ka food truck kalong something kalong different bat kalong unik tedeni ti daw long isa pli isa sim beda da kani ka konsep dan da kani ka idea ban pli ya ka chicken wagon deka food truck haja ka jonga dukan. Nya kerteng the chicken wagon because nomor ba ni perkhat ningkong ning syap ba ke ka
kabam ka bangin le bangin fokus ba bangin pet ka bangin le na benta ka dukan dia jimbam ko jongi tingila perkhat ba te bat ngila pet ba ka chicken ka de ka we ka item ka balang neutral ya baro ka ba menu kila ban bam la dai khasi ne la dai menu long kila ban bam ini jimbam te deni ti dang ya ai ka teng no da chicken wagon nomor bling imbu do asniang imbu do masih ni fokus betang ke chicken bat kumjur gini ki french fries ki juice ki bangi serve pada apa kali ke jongi. Tekendiat ngalak ban batai pada hendiat ya kini karong ka bangi ai ni kum ka truk karong stem bat karong yong kamlong bun kendian te kal represent ka jinglong local ke jingi mo for example la pipek ki kali taksi hang ni po shalong la ni po north east pipek ki bun ki ba ai de karong stem te din ti dang ni elek ka blak ban arong stem te kum ta kum ni kelat jingi ru kini ki design hang ni la abu hang ni tho kini ki interesting genuine healthy kadai nomor ba ngi elek ka blak ban ai ka marbam ka jingi ki balong fresh ka balong ka bakut ba kum jur ki balong ngan ong kum no ki ba khalam khle dawai kham khle nan tai kan ki balong healthy nan tai ki beri ban bam te kani ka gelas ru ka bangi sim bangi ru kalong ba pe kini ki rong badan hang ni ru jadi bangi la mix ba represent lang hang ni po ka kelat ka jingi ba kham tam e kini kelat jingi kilong biodegradable mo kemen chuang no la da pi berat sini ru long kidan ki plastik tam ki compostable lets pada ki PLA kan tingi perkhat nam ta ka mariang ru te kum ki peliang ni ai de kini ki dak wai ki local ki ba kisna de ki na ding kwai mo ba mi ni ki ding kwai ti kisna ki tu bat ni ai pada pok ka yu jingi khnang pada berat kanum seni ka mariang ka jingi pada kan ni perkhat nam ta ka taru te kum ju ya kata ka represent jengki design bat kum ju ru ka marbam ka jingi ki bang sim bangi le kendiat kumon cubatai kendiat cipang kimar jengi nuk ngan ai nuk sa kum upan ngile ban sim direct naki nongrap nang tena po umpernai bat kum juru ngile ban sim kum kiso perbedi seasonal so kum uso yong te nang tade uso trun te ngile kan belak ban sim direct naki nongrap bat ni proses hi ngi shat hi ngile hi berkandang-kandang tingim ai kinu kinja dawai kum ong tin paring preservative ngim ai kinu preservative ngi ai ngi fresh ban ban nginsa dia pada po kali jengi te kita kidai ki jat jembang ki bangi sim naki nong dak kum juru kum kini ki dok siar kum stage pok boy kidan ki beri ya ki siar te ngi sim direct naki bat ngi ot hi ngi proses hi berkhan hadang bat ngin sedia pada pok ki truk jengi te den kapuar pada ba kini ka jela jengi kamla ban penmi kum yu phan ka puar ka ba la mo la kut no ka season jong uphan la ni jong kini jat so tingi le ban sim indirectly pada naki beri ki bangi jusim ki vendors ki bangi jusim bangi pada ki marmata jongi ke kum so jauh le sing ala manai nuksa te kalong na atar kom ti boleh ikut kita ki local fries but ki local chips ki local fries long bangi bun bangi she thiet naki long naki station po umpnai naki po ki nongrap ni thiet direct ni ki nongrap ti bahkan long ru ka wei ka long bagi ni rap iki but ka wei ru long ba maki kin yo kamai kaji kumta di ningkong du ngia sayupan tidak dia ngia tahu ningkong ngia saya sat tidak dia ngia saya proses ke mesin kum ini kok snap tidak dia kum tu pat ngia saya sat kum tu dah sat tu ngia saya sedih untuk yupan Hi, today Freddy from the Waldrick. Waju, ini gini nama chicken wagon.
Belum step lepo office jongi hafte ko siap. Dengan ni por dan ngila adap setup ni. Dia ngila dan stang ban ngin ready ban siap ai. Alingan ni EP ini. Idan gi staff arngut ani sai trebe arngut hi man kasmi. Dia mang dei bu ngasai nya yang ni ka truck kan, kena food truck jong chicken wagon. Dia lengan ni EP ni. Swabbing in shot, you use swab and pongy gloves. Now we're going to equate, ilong healthy discipline. But today we discipline to bang you day one day. Ini kita packing, kita bagi packing. Ban nilai kenang di gini, kenang bagi like penyang ban jar support. Dan nilai abis di gini, kenang ban like kijing jar ke penyang di aim tu. Dan kini pat kita packing, kita bagi use, bagi nilai abis dari balong kot hi. Kenang nomor dari berat, dari thang ru nilai ban thang dari berat ru kenang pot untuk. Dan ngiju pun kau gini man bagi. Nila adap shot dap ye ngi pun ko ngi le bi pun ko bi hi kan long kejeng internet ngi dan kini ngi ane gini pat ngi pendap ngi jui senang ni sabu ni spo arin sang ni kan long kejeng internet ban golong ru kejeng atrak customer ke bangiwan ini pak de grill ke bangi use ban pun klik yi hot dog burger ye te ye kan ngi use beda kagasi ये सुविधा का gas ही नहीं रू ini kumko kawai shipo tinggal kadai tengi charge itu and then kan sawan sini dan ke sami untuk ini ada burger boleh ni ada full chicken burger gimana ju bu bertengah menu dan is ice kini dok bang ila ada pun kulit na po office bihing ila ada pun kulit pa is ain tu na jrong ini ka form ila ada boy order imam jingi tengi don ini di boga bakane limit ni por ani imam. Thank you. Enjoy your food, ma'am. Thank you. Bengi ay kabam ini ma'am basong kwa basong ni dan bengi ay ru kabam customer ki bakwa ban sisong kali im toru. Just in case agak nak rukam mo, yo ngidon ru gini ka fire extinguisher nak banta belong safety ya customer ba yangi ru ki badan hani apa truck dia yang agar padi customer bakin wan ki baju sport ini nak por lani man kasngi nak por begin wan bisip dia ini bat kin ai ki jing kersan ini nani skmat kanang bangiru ni nang la ban ki sprang bat yakiru ni ai ki jing kerku lingba kan ki chicken wagan to khubli shibun khubli shib hajar khubli shibun te kumno pen per mo ya kanika food truck jong fi ka chicken wagon bat kibai pat ki food truck kumbangi i mentai kila kamdan ibai ar kuntu ila dan kumno pat kai ka ba pen per kan kejing ya per happening kini ka food truck kejengi kalong baka number 1 kadi ka brand name tinggi lek kat bala ban pen iper pen ipu hapok social media kejengi mo ka parti start menta tinggi pen per po social media bat kunjuru ni lek kat bala ban ai komentar fi ini kelab bang ibu mengi tinggi hab ban design bahang hab ban lek bah bat kunjuk ki rong ki bang ibu tenang tade each and every item ibu da brand name te wat kani ka tupia ka bang ipong te wat kani ka jing pen kuat ke jungi kamtam ka jing pen kuat ka cleanness kadi ka kemujuang ma is next to godliness hak tin pareng tinggi lek kat bala ban pen kuat man ka smi
jungi lada selap jor lani da rang lani da shit kesini lani telang lani da kriat ngilek kat balak ban 3 minit tristam nya sengungu ibu blei ai boringi mengilak ban sya kita kijing bro la da dei bakana por telang nya ban sai ka trok nya ban penpoi be ngim ju mes sisen ka sengiru ngilek kat balak ban penpoi te deni tidau hang ni po golfing ru la dan ni golfing dan po FCI tingilek kat balak ban koordinat ban municipal lani koordinat bat ka bat kiti members ki jongi kumno ban pun khuil si fila ban pej chani sport golfing kani kanala hang ni kadon ka ba he ba kani kanala na du nang tin po basdang jong golfing hadu ni bakut jong ni ka PTS ngilek ka ba ban pun khuil ti nakaliang jongi chicken wagan takadang ipong ni sabti bang tho hal trasu ka de jimut jong kata bangin pun khuil ya ka jaka ka ba ngidan mengi ndrai ngim nom la ban pun khuil borok oi ka ka Shillong City tang ndrai ngilek kat bala ban pun khuil ban kata ya ke ga bangidan mengi kan komentar le si kani kanala mcha ka dap ba ka nyut ka nyer te da ka ba ni pun kuat mangi mentah kalau alhamdulillah ke jing jabok tengilek ban pun kuat nak kepor support ni debut dekat rutin ru ha kesengi yu bangin pun kuat lan ya kepor yu bangin pun kuat tengi dadan lang ki special kena bangin hab ban yelek na bentai kita ru kan jadi kita kedai ki kendiat ke bang ngilong unik te ba kongsan ru kedai ke bam ka quality jong ke bam ngilek kat belak ban pen pair ban pen bang bat kumjur kan long kan kanuksa da bentai ki we mo ka jing long unik ka long kum kimar matai bang shim ru na kinong rap directly kum ka do ne upan ne ko umso ka bangilek kalong kamlong unik kan lada ki bam piok be ka balong fresh ting siap bi hang ni ngi serve bi hang ni customer jungi te kalong ki bos tanat bang yok ban le ha kata ko kom kan kapor bangin serve customers te kalong ba ngibo be 1 minit ka long ka target jongi kan sebut ada kiwan ki customer ni shim order la min nadu baki dep shim order maksud ang maki strips combo ko wing la dep point tu mod ka timer jongi ka dong 1 minit ban serve ya customer kan la ka de kanu order da buana da kandiat ni long ka target jongi long bin serve customers ka kalong bai hapo 1 minit long lada ngimla ban serve hapo 1 minit kalong ka performance jingir kalau dunaking ngidon kam ha ka speed hang ni hapo trop al ngidon kap namar ba iju i bon sen hi kumba piru siar pi i hi la da pilek ha restaurant em tu pihab up at least 1 minit or 4 minit ai ban yo ka bam jok pi pat ngipat ngiju ya shongkai em tu ni shongkai para staff em tu ngi keren em tu bat bakra ro shajong ngi namar ba ishajong ngi ba ni haban komputer bat ki restoran sa itu namar ba kibrium talong ki taita ban shong tu ban up lada subuh menta pila tangan ba pila ya restoran pi haban up hado 4 minit teka kalau long ka ba long la susi dah long la long no long diau no ken lada kumyo wud hantu tang ba da piwan pat hang ni da piwan pat hang ni long lada pitkan kan ru ka bam jungi ka don bite ni don bit full stock bat ngim ka bam jungi kam ju da kam lut kan lang teng kat tu ba duna tu teng bat dawan hangiru ngila ban so fi kata ngala ban ai garanti fi ba ngila ban ai garanti fi ba ngi hapo 1 minit ngila ban so fi customers gijangi kani ka perthai duna kam menta te ngidon kam banjip iki kena kiba terang sisa ya kam bat kiba kwa sisa ban tre ban yeng halaki kijat lejong ban kersan yala dia bat kumjur ki yeng kasem gojong ki te le se ko menta kidan ki staff ki jonga kiba na yeng na sem kimla shu ban kersan ban pelik puli lani kiba hab ban wat la no de kumui mo men chu ong no ti ki wat kam wat jam te menta da ka jing yakran bat ki team member jonga wi arngot laninga kat cabang lek kat cabang ayat tengai lek kat bala ban keren lek sing kenduk ki bahek ni ki barit na ngai lek ban keren ban batai spangka konsep ko jongi ke bangi tre kam ko jongi tinga batai ki bat kumjur ngong ki belada pitrang pidan kam syai ka kam tingi pelilat kumi ki kena ki ba dan kam syai ka kam kum lek si kidan ki kena we arngot ki ba kim dan chu kimi ka pa mo ti ki hab long kon swet
te kim dan chu ke bentar ke ben khap ban le te ki lep nu ki wat la lon ti tengah pelin ti ki bat ki yok ban tre bat nga tengah ai ke jing kai ki ai ke training ki khnang ba ngapen i ki kan nong rem ke bahasa jengai kan le se ke dak ba tristem manga bat we arngut ki staff ki jonga le se kalak ban pelin ti shu pada ki khna samla ki dang buon ki ba wat kam nomor ba perthai menta perthai duna kam te mentang ki dang dan sa arli ki trok thmai ki ba ngi dang hab ban sna ngi hab ban le te kataru ngi dang hab ban recruit shu khna ngi hab dang wat shu ki staff ban ai kam ai jam pada ki te khendiat ita di story ki ba ngi wat ki khna ki ba thang syai kam bat ki ba kwa ban tristem ki ba kwa ban yang kejat lejang bat ban long ke nuksa ro ki wei ban yok kam kejam dam tai ki wei ai ngu yêu blei wala la kumni nga bangan la bangan yo kum kani kakam ban kata lawais ne malaya hakani kakam ngayo shibun ki hikai ningkong du ngayo ya ka hikai sapang ka values ka jong ka values ti kumnu ka akwar kumnu bangin nang ban hakanu ka kumnu bangin yang kumnu bangin kren kumnu bangin train kata kaningkong ni syam ngayo kata ti kebaal pat ngayo bangan long kumnu bangan nang ban kunai kepisah kumnu bangan nang kunai kepisah bat kumnuru nganang ban ngentrai hakikam bat kumnuru bangin tip ya kapor kumnu ngentrai kan hakanu kapor trai hakanu kapor bangin syong hakanu kapor bangin bam hakanu kapor bangin ya ngin don ki jing le kai kumta lingba kani kakam ka ashibun ki kanu ksai ngi kumnu ki jing kai jing hikai kumnu bangin long kita ki khna ki long balong kumka disiplin nakaliang jungi chicken wagon ngile kat bala ban penbiang na bentai ki staff kanuksa kalong kum ki jaka syong jaka i jongki nomor bala dadan po truck ka khamrit ka jaka ka space ka khamduna te ngile kat bala ban penbiang ki stool kini kita khana ba ki la ban syong ban rest nomor ban ying borosngi kalong ki ka ba ka bamla ban long mo lani kala ban kta na ki jingka jingkhia te hap ban perkhat na benta ka taru khana ba ki staff kin yo ban rest equally kum chu ong no te kum juru na benta ka kot ka khia ka bam kani katai te ngile ban penbiang nak kalian ke office ke jongi ngi shet ang ni po office bat kumjur ngi ra ngile ban pen ai sepo ki dukan lani sepo ki food truck ki bangidan tikin yo ban bam hang tu ti halor jong kata pada sibu kum khamtam ka jing sam shabar mo jing li shabar imtai ti ke bangila ban le kalong ba mdi ba um shulik kul marsin stain re ngile kum ngi arrange ka ni ka we ka scooty nang ni po office ki li shawi ki shethi sepo shabaki dan maki sepo food truck tikin sawan sin sepo office kin dala pendan kam ke jinglit sabar jungki te kin haban sanitize ba ban sat bai ki e berkhot dan kin salet pada ban continue pada ya ka kam ke jam ke jungki te kata di khendiat chapang ke jing penbiang nak liang jungi ya ki staff members ke jungi bai dan hapok kam ke jam ke jungi anga yanon kam ka bersih kita mung inga ha aruba ni jak mano angni jongba ko bana kita mana ha aru angni jongba ba ang maksa kam ka inga aruba dao uni jak mano angni noguba ko bathaya ha aru wa dao metric pass ka emna monsungram college na ka thani kam ka ko wat preliminary ang nagta nang ha aruba dao ang maksa angni noguba yanon kam ka inga aruba anga blongin sarani dak chakani ko matnenga aruba angni makba phag bana dak chakani ko matnenga bani karan chapang kani ka food truck pada ka long ke business ka ba kami phalla te kuman chu ong no porbang next dang mangi ningkong du ide mangi bastang te menta la bun ba ki truck ki ba la nang wan shu te kumantan chu ainuk sa ini basnai kani ka truck ka jongi mentai la sna kum ba khatsan la ni ar photuli ki food truck te ka long ke ba sungtnat ba ka la nang ki la nang ya chakmat te ka dan ka future ru ka ba ki bri jongi ki la ban yo im kamai jakpo na kani ke food truck te komentar film ni ikan uksa ka ba hang tipo golfling dan food truck jungi dan sit giwi food truck ba mi thamar ba penyeng hajan jungi te kitu ki nuksa ki ba bha le se ko manchu ong no da menta ki bri ki ba kwa ban wa kamai ke ji bat kham tam e ban yo ban besai lak jong ki yeng kasem